haka wei ke jingja kabla ja haka lai pau trek unai tung wei usamla ba deiru unai kai haka wei ke skul ula syakem kinsan haki bor pahra jong tanat forest ke jala Assam klem ka daw ka batikna ringkat ke jingshati shabam hadu baka keti bat ki benta jong ka met jong u kila jingam snam usamla ubla syakem bat shabam dusman udai u norisho timung arbu prasnem ka kerta nakasnong garo banga amreng kabadan hakapo jong ka Assam bat ke jala Meghalaya hapo Jirang constituency Ribhoi district katkom ka khubor balayo lum loong baki brio jong ka tanat forest Assam kila kemno yu norishor hakapor ar hadu laibji a national shalani lakno ru baki bor pahra kimshim la pensha ya daw ka jingkem Henry kila tebbe yo u haka wei ka kali bolero kipat ba bat ki bahayeng kila let ban bot ringkat ban dawa ya ka jing pelatnyo yo tei usamla na lokra haka ba kila keno ru baki bor pahra kila tak tiru wat ya kipat ba ling ba katay ka jing syakem utay usamla kala penlong ru yu MLA ka Jirang uba sustenance sotun ban shimkia mador ya ka nega kam ban ya kran bat UDC bat USP ka Ribhoi bat dawa neki bor Assam ban ai jing syai halor ka neka jingja adin ka jing tuklar la pentip ba ka tanat forest ka Assam kala pelatnyo yu norishor timung hinen hi ka miet Henry ula hap ban let sha sumar namar ka jingman saw. Dei batuk po mitch crack batuk po na. Constituency kebetulan border Assam. Di kajing penbet put pet Assam. Harvey baka phase 1 lala belong ba iladep de menta kadang sak saka phase 2 agaba kidang don sibun tili kisnong kiba kinhab ban yekren lengba kini ki regional committee kiba nakilang ki borat liki sarkar nakilang ka sarkar jengka jela kajungi baka sarkar Assam iladep ban ya bu iki committee nagmta ban penbet yo put usam banyak banyak keren, banyak perkat sani bha, banyak banyak selok, ke badai ke jong ke Meghalaya, ke badai jong ke Assam. Di habidai bat ka ni ka benta ka bamapi pelapin snow, habidai bat ka jing syakem, ke jong way na ki rangba o narasa timung, akaba nakilang jong aru ngadap da jing sokia namar ba umdai tangga kesien ka benta, kidon bun ki rangba na kiba jusyara hakini ki Assam Forest de udon we u rangba ru mention snem ba Baxter dingdo uba lasha ra mention snem but kidon we ki kesru kiba long yadai bat kene ka kam hakaba nakalang ki Assam Forest ki jura ki breu ki jungi ki badan Meghalaya TKA kaba ngelayo ban ekren ngelayo ban kerpat yau deputy commissioner nang ta badu superintendent of police jong Ribhoi ba gide banlong ki ba shimkhia ya gine ka benta namar ba ki nongsong snong ki jongi ki im da basuk basan bat ki songsuk songsan hakini ki snong ki badan border im ju penwet ya ki pai ba ki im basa haki than border Assam Meghalaya ki don ka jinga sothu jungmut Henry lada bana kaleng ka department lakla belong nakaleng ka forest kila ban ong tang ba kinsui ba ya ling ba uno no bri unya ha ka yesya lenti kin kemno kin skeno harap no da kumding tai kini ka kam kalong ka ba ngemla ban pediang tinga kerpat ling ba ka sarkar jala ka jungi bagine kren habide ba kini kamat ba ki pat nong snong ki jungi ki badon hagi ki than border kin songsuk kin songsan kimdei ban sapun wet dan kimdei ban sapun tut kalong ka ka ba penduk mensim lane penduk jingkermen lada ba ki pa nong snong ki jongi nakamta ibala manong ba klemdon kano gadau kin sukit kin sura kin no kin charge da kano ka jingkeno lane ka charge jongki
di kenong kini kelong kebang ngamla ban pediang bat nga karpat ya ka lingba ka sarkar ke jungi ban sim ya kene ke sinjam ban kren bat ka sarkar Assam ba ki nakliang baru artli ki sarkar akaba kin sim ya ka jingkit kli kenang ba ki tigi paj ba ki embasa ti border kin yo ka jing song suk song sang ai ke jing bentip sanga ba we na ki rangba ola syakem bat ngala phone sha deputy commissioner ngala phone sha superintendent of police bat nakiliang deputy commissioner hi hato hi sipang ki la hadin san minute ila ai nga kubor ba kila ada ban yekren bat i counterpart Assam bat hadin nangta kila yo minen hi kila yo ban bill no yo tu ba syakem menta ba kila la ban kila pelaj minen hi kasi minen demit